Ti aku beli shibun ni kinong kesan ki jongan na koi kepor hakan ni ke episode ke bamenta ngadon ide wei ba le julit sang bahas ki klaus ki betap si ki bangalash yu bahai be si let bahas ki krem si ti tai di bajar ti ngi shutep bi di guide ti bajar aku beli shibun pila awan chakni ke shu pila atre ban chakni ke shu Boleh shibun ni pi. ti hoi ti bajar ada long tharai ba pin itu kham bahasa la dia mo saban sedang kenika Okay. program ke juga Boleh shibun na bapila simpor ban khat yang asik ni ke shu jung pi. Ti kerteng jung ada Jarul Samuel Duya. Ti kam bangatre kalong ba ngale tour guide na do menchua. Saya sundur ru teng menchua. Ti house nam arjar khat prapat nga seng no ke kam lajong. Tanga seng no ke firm Duya Trailblazers. Ti ke bang ile kalong ba ngi penbiang ka ngi penbiang ke jingwan jung ki turis sini. oh Ti la de kiwan sini kemot ngi penbiang na do ki kali na do ka Jakarta ngi na do ki pick up na do airport wiki guide niki experiences pat kumta ter. Ti so far long ngila aya tre kene ka kam ngalas dang kene ka kam tour guide ban suang no na do bang sedang man suang sedang na ka do kisnam ka arjar khat wei arjar khat ar kim tahi ngas sedang de ka ba yalam kai fe ki parlok e men suang ti suki with experience bat ka jingnang jing start bla yo mangala puleru kene ka course ni tourism management bat bachelor's or masters te ngas ngop banga kwa hiken ban tre kam bah bat kam banya kene ka kam ti ti nak dapat dia mencuba bidang kena pi si de cloud betap bahan nak kata kada pi strat bande kenika kamu pi dia menta oh lalong kum tahi sipor long ngasa hasor na do kelas na do banga late school nursery do kelas 4 dan bi hasor hi ti hadin tu imei i decide ban move na sesnong ti ngali school na sesnong sesnong hamau kerdap sha boy siti sha khamat jong ka sesnong boy rembang ti ngi poi seti tengah poi school na seti school sister hi stiru ti ngali sedang na do kelas 5 do 7 so hakini kisnam te bon ba le changklau mar dan ni ban le stay ta kapor tv ke erum dan te bon ba em chakla hi yung bot ki mama ki kena snong gi bele siat sem gi baya le khwai do kum ta ter te la shu melen na kum ta hi te sustanat hi ban tep khambanya spang kamaryang ban tep khambanya spang kisem ki do te ki jing hikai jung pa e mi e jing thu khana tang gi khanya puris kam ki long ki we gi ba ban kringing ban changklau ban bot iki nong le siat marat iki kum ta to kapor man syakin man ta te dan sukum kita kadi ke snong jong pi mau kerdam ajal isa feel work mumta na po mencuba berang dan martinen hai tes kena social work tiksit poi bisa boy okay tika mau kerdap kadi ka wei ka ba ki kena social work ka ba jingi ki let ba ha pi ka ba jingi na tharai ar li ba san li ba la julit sa ang to okay ti amdi manga ta mangala se dit kai pa de se to mar ba ki classmates ki jingi se dan namang to ngadi nong trao okay tikidan ki bawe kidan ki we ki bade ha bharmbang be hang to hamin hanto tikidan ki ba sama kerdap dan sakoi ka snong umdan te kala hab umdi umdan kadan sakawai umdi ka to ba mar nga kadi na bharmbang hinang to okay umtung yes umtung ngakan mag ki por ni to ni flashbacks juga tele you good memories dia nang ta pade ngam ba ong pi menta pade fitre kumno like pidan ka team ne pi dia mentak ke bangi tre long nadu snam arjar khat pra khat khandai dengan tre be marwe hi te long ke bang tre long bangel hab le booking hab let happen biang kini ki transportation ke booking accommodation bakum ta ter te ha usnam arjar arphau hi porba covid ti dan wi la long kum i cousin ronga i be para la ngam nang suban khen kum no tong ba la su khen cousin be chu ong ta ti bahayeng wit mo bahayeng be ti i dang sudah pulih na sapo pondi ti i dang sudah internship e gum to ti wan sayeng tenga sya kendo ing ang kum no la da phi tre bat nga kum tangin ya le bha phin handle ma phi ke reservations and all of that ti ong to ti hoi long kam der ka kam basuk nomor ba na ka hotel industry ban sector operation ka kam janjari nomor ba ka pher ka lain ka kam ma ngin tre ti nga shu hikai i tang bai di fast learner si la kloi ban kem wood ti i handle me iki reservations ki accommodation ki transportation
nadong siya dong ki booking skin chuken ba te ki kampat telong ngapet mangaken te ki ka jing tray long ha ka team jing ya dan menta ngidan arngot ki ba handle ya ke reservation dan we travel executive tadi Dolly idan we assistant multitasking assistant i kerteng irime but we website developer i kerteng dabyang and idan si perlok ru bayarap langi ka website kerteng Denise and then on top of that but kita long direct employees ki indirect employees but ki guides ki ba dan coba pair of local guides hoi ki ba pair ki cakah hoi stock Ti long kalau kumta te long sibuk la dan ki activity kum bale ki giving bale room kram ding la dan ki guides ki bangila itu siapa mau mulu te kum siapa mau long pernah la dan ki guides ini siapa mau long pernah ki bangila ya trekam la bon senam ki bala train la experience la certified kan mende ki basu sedang kum tu te ngia persang hikin ban expand satu kumentangi dang don ke project kesentung ru bangidang persang ban expand ban yo ban train ki local guides bakin le ki activities ki bakam long technical khandian tambah with training bat ka experience bakin sadan suki ki la ban host guys te kalong kum ta he kamu kani ka jong phi kalong kum ke agency type kum tu kini ki travel agency ka kum tu kam dade ke travel agency long kadon ka fair ma ke travel agency bat tour operator okay so ban batai ro ka jrong ba tang ba shu khen be ba ka tour operator ka long ba ka jongi ka debit on tour operations ba so ha ngim handle re ki bookings jong ki airlines jong ki ticketing e ko ngim handle usually bitang ka operations ando airport to airport bet ke so de kilan ha airport hanu ke airport ro ngilet pick up bikin na to baro ke arrangement ngila le mengi ki tourist ke dawan sini ki susu let bis gitu ke jaka ki driver kila sialam bis gitu ke jaka ki guide ro kila don gitu ke jaka kalau menta ti kumnu ki bre ki ban reach out ye phile ni ki long ki banabar ken ha ti kata te itu namar ba gum bong ba agency te la su tho hi ha te kum phi pa de so kata te kala simpor bhai ngaban yo customer ro namar mancha bangalet guide te kidon ki agency ki bana sabar ki baset phalet guide yang kum to mancha dang duna bha ki guide ki bale professionally ki kam kan te kidon ki agency ki bana bar ki bakhot ban let guide ki trip sung ki kum to te don teng ro ba ki din namar plus tho ki din bar ka itinerary ki plan ro ka sabdang sikang do teng te se janjar bhai ngi kum ki guide ai te suki with experience bat kapor bakal ayat inda akan do bon ngot ki breu te man baki wan kita ki breu shane kisah kwa bet ban guide bet mangabet okay te suki long kalong na ba long ba ngilayo long layo clientele mo so tiki dawan ki bahayeng jong ki dawan ki jong ki long kim bon bakim let chore ki agency na bar namar baki la sutu hi ka teng ka huri-hura ba ka trip long ki bana bar ki nam tip mo ki song laptop ki tip yu badan hane hapok ka khandau si sal ti ka bal kerja ka long ba ki sedang ban kontak be janga kumta tingang la sang bun kam ha ko por mar ban let guide ru bon la don la class ki trip ru ban let guide chano ban let chatur la so ha teng hap pha ki perlong Tigidon higi perlok ibala guide teng ban long bangala ya guide teng na do mencharo ting yes split ki trip kumta ta makiru teng dan ki trip bukim la handle ki khat yang kumta long it's a exchange of kumta kat bangi ya mang ya ai kam lang situ te suki kumta ko ong phi ha usnam arajar khat pra kala long la bun ma kala stang bun ki inquiries la stang bun ma ki kam ki ba dei bakane kam tour guiding bamla handle so la stang don kam breu la stang don kam kumta te kai bangale kalong baki don ki trips ki bakam long important ki guest ki bakam long important kum ki diplomats ne ki high level guest ki so high spending guest ne high level but high spending guest ki ba one chini ki ba don kam professional guide ki don kam professional tour leader tingalet hi whereas ki ki bangala ban shania ki we ki kam nomor ba ki don ki perlu kum bang baki la le ki kam tengah pha lang ki ru ti kum ta kalong sukham janjar man sapat baki mdadan ki ki professional guide ki batip bahan do ka general knowledge na do ka history na do ka culture ka heritage ki jaka kamtam ka navigation ban lechno ban simpor ka no ka surok kalong kumno ki contact si no ka long ka janjar man sa padadan than kumta te except tang khandiat ngot ngiadan ham ngiadan man sa kan e kumta hakin ngi sedang ka kam te kalong na ba mentapat long bala bon kam ha te la don kam ban bu staff la don kam ban bu ya suki ya keu naita he tiba piong mene professional guide kai ka jingmut jong kata ka professional guide piong so professional guide it means kamot ba u guide ubala dan kejingnang jing start ka kam tourism he kamot ubre ubala pule ka ya kejing pule tourism amar ka jing pule tourism
ki download na do ki travel agency tour operations ki adventure tourism ki MICE tourism ki tour guiding ki travel and ki airlines ki hospitality na dong sedong ki download mo ti ka syong ken ha ka specialization ayu ti ha bang professional guide kamot ba rengkat ka jing pule rengkat ka degree ba pidan let's say da kam de ka degree ro let's say pidan ka training on tour guiding ka ba pila long certified ka mo piro pila awan ka to ka training na karai ti at least long kila learn what is the tourism industry what is this tourism industry all about and then sakawai ro kalong ba kila don kata ka experience ro ken kam da tantang ka jing pule lada without experience ro tang jing pule ro kanum ya biang thau kan chuang na marka kam tourism kan kam tour guide hi pidon kam ban tip ka ibadan hatu ka jaka at grassroots level ada pem tip kum pinam la ban explain ki clients fi ki guest fi lagi kli jing kli fi pang ka culture fi hab ban tip na do tandrai ikli ki pang ka statistics na kinu ki jing kli even politics ro kan kli hab ban tip so pin hab ban ngano kum long pin hab ban bam lendat lot kat ka badan kin pin hab ban long up to date ni kata up to date ti kata ka jingmat jangka jinglong professional guide kamot umdai tang hajala jingiru pan india ra fidi bantep kamtam ha north east jingi fidi bantep namar ba ladangi hoj ngiduna fa kita gibang professional guide namar ba kadang sedang keu ka tourism dang menu he ka po jala jingi ti le si kis number 1 ken sedang kampun so namar ka bamanta long baling a differentiate professional but local kilong confine be ha ka snong jingilen ha ka region jingi ka bekitip let's say ngin sukhat na tang hakatan seorang kila tip tik tang katan seorang tang bala da professional guide kamot pan india tip lot ti kalong kam tahu ngam nang keren in foreign language ai lane hindi ngolong tete tambakan general knowledge ka ba ngala grab all throughout this years patulong ngala la heban patay ki tourist lala ban reason out namar teng kinwan ki tourist na do na siliang siliang duriau kinwan pen haban batay ki nadong sedong kiwan kidan ki journalist kidan ki researchers tapi haban long professional kenya le diro pemlang ban ong ban ongam tip te takada long categorize na professional tour guide okay ti hakani ka professional tour guide ko piong haban tip lut makitu ki history general knowledge kamud kata lada ubre ubamde na ka tourism background kumno unla ban long le di ban khat le di as a professional guide that is a very good question ma so kumba batay long unu breu bami na kajaka jong lajong ban le chikwe kajaka ban tam na ka arap saw kan long banum dunai arap saw kan ta banum tam ya sistem ki khat uturas ma ti ule jero kajaka ka compare na kajaka ka usa na um ti habanga ong habanga kategori habanga batay ya kata kamot ba lada pi ong unu breu bomdan background tourism ula ban long tour guide dan professional tour guide taring keren kata kadon kin kategori ula ban long professional tour guide haka kam culture lada ula ban di professor ubastonat ban yalam kai ki breu ban ban batai pang ka culture mar untip company tu breu di ula ban umdan ka history ka tourism background tang ba utip ya ka history provided udan pat ken ka skills ki etiquette and guest behavior kumno ban behave bat ki tourist kumno ban behave kumno ban adapt ya kita ki etiquette ki bangidan haka service industry tigi hab bandan khendian so lang ka akwar ka buram su khen bino kata kumno ban keren ki tourist kumno ban guide ki kumno ban nang hello kum kita ma ki etiquette ki ban ong excuse me please sorry kita ki 3 major ayu kum kita ban sutho kenya ki industry ba kadi ka service industry and that customer udah got kumaki ang kata ka business rule ma ti kadi kata kan ti le si ula banum dei ubam dan ka tourism background tamu dei ukeva lane ubarum kram bola professional ba tu stanat par ban yalam kai ki tourist te ula kan ban shim ya kan ka kam let's say with experience na ula ban shulet a bit of tour guiding course kandian sate it's a mix no ti ngam da ong than ba haban puli tourism ba tang bolong lada pi puli tourism directly ro kan I mileage show ya career jong pi as a professional tour guide ti kumuni local guide pede ula ban long professional guide ni kumno la ban long professional kumong ang pimena long with experience with time namar ba ngala jui kini ki dan ki local guides ki ba mensha menta ki la long professional guide kai ka baja kalong ba kum let's say kum hakinu ki snong kum hakitan seorang ki tourist ki let bahasa ki thai kini ki snong te mensha ki shutdown ki guide kum balet mangi throughout the trip sukhen kum utur leader kumot nado airport balet pick up ki gas hado airport balet drop ru udan lang bet usandran lang ba ki ti ka baja kalong ba ki dan ki local guide pat ki bala experience ken kila sutho ba ki wan namar ba
kajing ikan duk beriu baman kesengam kapen shoot ikan jabing jompi namar pi genduk ijat beriu pin bakla bun teli kajing lek bakla jompi tang pi long no pi learn yang gitu ki mistakes yang pi rumah kajing bakla jompi te kalong it's a trial and error method trial and error process te lek si kalong kumta kan long ki local guide with experience mong ang pi lana with lada kila mi na kasnong la jong ban let guide shawe ki jakaro ka experience kala dang build kala dang grow tu kidang nang kan de ngan chu ai nuksai phiru long kalong shul ngan chu ai nuksa no kumni kumila de nga guide bitang Meghalaya de ki phalet guide ngan shana galan ngan umtem tambah kidan ki trip par ki bangalet shana galan ngalet cha Arunachal ngalet cha sikip sorry sa shapok ki jelas ken benak ma ki ba bat ke experience bangalet chi sen arsen ngai kendo itu ki guide tu local guide kila batai kumta ngalak ken ban long tau tour leader ban yalami ki ki jelaro nang ni kastit amar nganong pika tourism industry kam de ra confine bitik tang hai jelala jong kala la ne hisnong la jong la dapat ke experience bat ka jing kot ngong kum no long ka jing puli jong pi la ne ka jing tip benya jong pi ki badan hajala ki jakaro long kadang pen ai susu ka knowledge pi kadang pen ai susu ka tak experience pa pen la susu ban expand yala de kum uta guide la ne untakan pen hab hiru ban contribute na la de let's say la de ki local guide ki ko ban long professional tour guide kai bikila ban le kalong ba kila ban mi no national la jong let's say kum besit picnic kum to de ha kam tourism par let's say dan ki guide ha snong ki ba kum sa sonot ki bala sedang ban le guide let's say ki mi no national la jong ki le chang kan le no ki snong ko balong kum let's say kum babon footfall ma ki tourist footfall kum snong dau ki snong pedang pet ki le ayu to ki long ki le ka tourism kum no to pila ban sim kinu ki tips ki ba pila observe nang to ba penon kam yala dero ba pin leches nang let's say kum ki local guide oh ngila bakla ba ngile matra kum to tang bang tip nang ngilan an ki snong ki bala kam slam ha kam tourism let's say kala ban long kum ta kala ban long da kum wairu pe kum ta kan I mean kayar ba ka jing nang jing start ka ban tip company aro kalau hataru ko ti banong guide lani professional guide ni kat bade local guide ni haban register ni habdan kaman register ban yo kind of ID lani ban long kom takin mo ban pen I ki bre ban yes ngala proof la dia bang ade tau guide tour guide ngadon artli ki aspek ban juba fi thank you for this question as well ma takeaway ke aspek kalong bala da pidan dan artli aspek long la da pidan kanika ka certificate ba pilawan tour guide training dan any training that is relevant to the tourism industry service industry ba kamlong relevant chucho ya bat ka kam tour guide umdai bang ban village course bakery ni course hospitality na something bapin use the certificate ban ong ba guide ma ngan reiterate kan na marba tour guiding is a different sector it's a different aspect itself di lada pidan kanu certificate lesi kum ka certificate bapiwan training mapi pilala ban ong yala de bapide tour guide bapila don ka certified tour guide because kala certify ka to ka agency la na ka to ka government agency na kat bade ka certifying body ya to di on top of that kadon sa ka experience ma di to claim and ban ong ipi bapila de uta with the ID and all numla araban ong kumta namar so far I'm coming to the second point ngidan ka association ka bagi ka tour guides association of Meghalaya ya kani ka association ngila form ngarong abat kam kani ka association tingila form padeng tour guides ki bala ya let kam ya let guide la kam slam ngila I ba ka don kam ka association ngila don kam ban telilang hang ni te ka problem ban ong ba pin yo ka ID na ka government na kanu ka body kam padon ra as such namar ba men hakani ngani tu epi ngila pan ni ka recognition jong ya ka tour guides association na ka department of tourism government of Meghalaya bahkan recognize ni as a body namar ba ngidan haka body haka association jung ngidan ki minimum standards of application but ngidan ki list of documents we have ban bo ka government kam padon ni kita ki guidelines so that is the thing kan ba kim patla ka government ka patla ban certify ba uni tahu ID this guide is certified so right now with the association the government ngidang persang ban ya trailang but let's say ka government lada ka sngap yangi lada ka ladang iwan ha ka jing manjur lang namar ka government ka de ka facilitator mangi gidi ki tour guides nitip ka ibangila ka government ka should have facilitate that so in that way we trying to mechanize ba let's say ki members jong ka tour guides jong ka association jongi kinde ki bala don kita ki kriteria ki gila fulfill ki kriteria bangila bo the government kan sup kan ban shimik ID jong ni in that case like it's a collaboration or maybe it's a like the government kan melaban mechanize na ban streamline each and every guide badan Meghalaya namar
coming to that also ki government hi kala don da ka app tang bala da pipet ka to ka app ki register ka to ka app ki bana do mensha na do por covid ru ki guide ki pamlet guide re long hatu ka portang baka sumi kum to ki register ki trial ne ki don ru ki guide ki ban asam na sabar ru ki register to so it's not wise kan so to answer to your question kalong ba ka guidelines kan padon reban ong ban yo kata ka ID tang ba let's say kini kisi banwan kini banai banwan ka government kan itu no engi kan shimmi ki suggestion jingi kan facilitate ki problems ka bangi face te kan ngilaban bu kini ki kendon nomor ba ladangim sedang na do menta ladangim le kini ki ina do menta ka tourism jingi kan salong kombolong ki jela sa shushim lo do banabar te kata ka ki bangi persang kan longkom ki long hab ban yalam lenti long bangi sngo kum bangi la yayat ikan ikan lenti lah kam jalan lah kam selam teh ni hab hiban yalam lenti ban perat lenti ki badang bun ki badang kamai na ni kam tour guide ru ti haba pi ong mene ke experience ken ti kumnu guide un yo experience haba so menta tong kumanga mo example kumanga menta la yo to certificate ti kumnu ngan peni pe cheki we ba yes I have an experience la julit teng sta kumnu ki guess ki jonga kin long Kristo em kin long kin chania yang ai baka ni kaberi ho ai kala leteng just certificate tip la hi ban tip ngila ban chu tho hiru ngila ban chu I tho nang tu ngi chu yo nang tu ti kata pa de pi ong kup no ti pin hab ban sedang he hang no pi hab ban sedang ban let guide dengan cu anuk sai pi ke banga sedang let guide kum no manga am chang sedang let guide di ki perlok ki bay tem lang sedang let guide di kini ki para kelas ki bay let kelas lang ki para college tinga ngasdang na ita namari ladi ngala sedang ban syang ngala sedang syangkai keleng kawai bekringnya ban let syangkai kalong ban shondur bani ijakat mai ban shondur te kawai kalong ba ngastonat hi ban syangkai ladi simen tinga iba ngaset is ki tan ora ki ina do mencar ki turis ki dan ben tang ki guide kim dan ra mencar kan ki turis ki dan ki guide kim dan ra te bun ki besyalam ki tu ki kena snong kum to lese sisin lano ki lek kum ta te hakajing sutu jangai ka ban juba pe jing kli jing pihak pan sedang hang nur ngan cu anuk sai pi kum ta bang sedang lese bang sedang yalam kai ki perlok janga ngasdang mi na yeng ngasdang syangkai ban pet kai ki jaka ba thamai te na ita ngayo jing tip kan ba ngala ban yalam brief ni ngala ban yalam kai kum ni te ling ba kataru ki perlok janga ki bang ngala yalam kai ki yathu khana ki bahayeng jong ki lese gidan ki badan ki perlok sabar ki yathu ki ong subuh lese ki lamar la kala along teng kum ta ki dan ki perlok janga ki ba dan bahayeng basa sabar te ki ong wa ka seselong te kim tip raban le ayu te ki ong kli ni perlok jonga te ki kli nga tengah pen batai ki ta te dal ki lawan sini nga hosi manga so it's just something bapihap ban sedang habam sedang la ka sedang lese hakanur ko mapin sedang kalong bapihap ban tip pat iki jaka ma pihap ban sanction na ladek na mapin tip ka badan tu jaka ti mensha do sedang ban guide ki tan nong riat ki tan seora tan kita ki nok kalikai kisat nok kalikai ki dan telen rubun belit piknik mensha te tip ha tu kisat tu te bat ki dan bat kumta da layat ru pila yo ki kontak jeng ki perlok ki anong kum ki local situ te na itu pila long perlok bat ki te kasuk kan let's say pi kwa ban explore ko ka jaka pi phun ni ki nyarap pi ki weru kumakir kwa ban wan sedika jong pi te kumta kalong kumta tang ba ban sedang somewhere somehow pin ban sedang dengan sapa gas na pi mah sapa mah mang lakwa yes tengah kwa ban klik ki jing kelima menta la da shuba ngadi local guide ma pi pla de professional guide ma te piwan chaka jaka jonga te haba piwan chaka jaka jonga pidon la ki jong ki gas ti gitu ki gas mana banya lama pi na mangane nice question again te kata kalong kum ni hagi trip hi berbor ki dan ta utur leader ma te ta utur leader ula bande na ka company jong ki we ki bre na bar ne ula bande kom ubre ubala itho ka ni ka company na bar badan po Meghalaya pan te ki bun sin ki trip ki bangala let ko as a tour leader te ka shong kan kum ki jaka ki bala popular ba ki tourist ki la ban let hi lan ne ki la ban long sukhen ngan ai nuksan kum ka snong nong riat ki bun ki tourist ki bam shim guide re ru ma nomor ba kala long accessible kila ki vlogs kila ki social media kat badai kila long baik kalong unta ki dan hiru ki babatai gitu ki vloggers ki babatai kalong unta ka kalenti tek te ki dan ki balet hi tamba ki ba wan hi na ki agency lan na ki kita ki high spending clients ban chong na shut down bi ta trip leader lan tour leader kamut uni undan bet throughout ko ma pinin dum na
nado airport to airport. Tila dang halit kum hakasnong ka bang along familiarize bang kala tip. Ya ki local rong la itho lane lada umdei kasnong ka ba itho ru la se kade kasnong ka bang ala julet teng ka bang ala tip bompat don guide lane la don u guide ru long ka bala long accessible long ngam da don kam ban sim tour guide nang to. Oh, Te kon layat phi. Hot. Kidan ki snong pat umde ki snong long kidan ki judge activities pat kum nong riat kade about trekking. Te kum mentah sebut kade ke judge activities ka badan tang ka sightseeing. Te kai ka bang ile ru kalong ba kum ban yalam tang hanok kalikai dan tilan te tip lot barokat tang ba still gidan utau trip leader atau tour leader ban yalam ki ban batai susu ya ka jingi thuk khana ya ka udah ban elaborate susu kan ban kata ka experience kan kamlong jeliu jingi tourist ini bikin yo susu kata ka jing sutanat mah di kilawan sini bikin feel makanya ya immersive experience yang mah ketin parang di kata kadon kata ka ke aspek de kidan ru ki judge activities pada kum ka kam rum krem kabanga ngamlong familiarize ra even though I'm a professional tour guide I'm a tour leader ngamlong familiarize let's say ngana haban yalam ki let's say ka itinerary ang late rum krem apa mau mlo teng haban yalam ki gas tengam lah ban rung hato namar bangam tip bahai ke krem sakawairu kadon ka safety aspect ya ka turu ba ngihap bay ban shimi ki local guide nang tu namar ki train and skilled guides ki balarung ya ka krem long kila tip ya ka plan A plan B contingency plan whatever it is kila tip kuno ban penyalam ki turis itu tekan kamlong immersive experience lada kadon lada kidan kita ki guide nang tah namar ka kamlong safe issue similarly ki activities kum ki canyoning activities ki bade ki than maulong bana let's say ki week activities ki ba don come experience guides ki bala try ya ketu kam hi tengin don kam kan as a tour leader namar I'm professional in la along kum ngalong professional la ka e ka banga tip akhle banga keren ka history ka culture tambah certain things ki banga mla ban ong banga de professional namar ba kumba ong pimna kam tourism ka he ba umdere tang ban chu ayu tang ban chu guide bet ma tele se kan chu long na kum hapo umdan bangila ngatip hi bagi thanjan kumno ngatip bagi thirksai kumno tang ban batai tikna thik pathik nganum la ban batai namar ka bangatip nga kalong general knowledge about umdan kumno bagi seyuk sai kumno bagi riu knyang kumno bagi we rong ngitip lut kita te ban batai tip lut dak tang balong ban batai on spot pat numla ran namar ba ngidon kam de ki local guide hi ki bale ek to kam hi ken ti ha te kidon pat de ki jakapat ki balong kum kasnong mau plang kalong kum tahay bakila ong ba ki tour guide na bar kim laban guide hapo mau plang kabahaba ka to ka system nomor ba ki yo kam yo jam ko ki yo kam ki khna nang tu hi bat ka jing batai jong ki kam de ka bang ngasyo ngau no kalong ba real long real time mo kum ki tip maki kum tu kum ki la sha train ka to ka kam hi ban le ki tip thik pathik ban batai kum no te kum nganam la ban tip thik pathik u species deng ayu badan hato ujing thung ayu ba dan hang to kimrat yu ki em hang to ritual you berkilat dan macam namar kan sa jumble up lot ka information te bangin batai start lot dalade long kamla kan man long kamta tingi don kam he de kitu ki local ki bala im hang to ki bala san la long ki bala he la san hang to ki bala tip ka history ka culture borok kan tinga tharang la juba be jing kili jong phi ha ti ba phi batai mene hang jo kan giving pade rum krem phi ong phim jurung krem Kamu pada aku pia. Okay. Pia om jurung keram apa kasi ibe status jopi, story jopi. Jurung keram deh. Ni bisu example ni. Mengasu kade ke example badru kade ke safety practice kita. Namar ngarung krem ngajing lek jurung krem jonga basically ngilet self exploration basu stanat yala dia. Kidan mengilet how for expedition. Tekajing lek jurung krem jonga kamde ke ba ngahap ban dalam turis pi. Dahap ban dalam turis kemud safety aspect is number 1. Tengah kajing liru krem tengah ngasih liru lut ikut ki krem badan ngili rung bad. Tang belong ban tip exactly itu krem kalong kumnu ngim tip ra. Te gitu ki guides ki balet man kas ngi itu kam ki tip kan. Te ban jalan tir teng dan ki chance ban jalan tila dang alet himanga. And plus kum takan. Ti in kum si benta kata ka ethics ku bangi sat ong ma kum ka ong ka UNWTO. Bakano kono kam tourism ko pitray. Kadai ban let bun kajing yo nang sa community. Tela dangi shimi ki local guides, ki nang am ki local guides, ki kam am ki to nang to. Te similarly long in each and every destination ro kalong kum taken. Let's say lada kum hapo kum mangala sa batai pi mena ki kam ki bangim la ban le mo ki ba let's say kum hathan umdan mo ang pi bangam datip tikna bahan ne manu ki bom datip tikna ka knowledge ki tip in general.
Tekila ban khot na deki local guide nang token. Te maki kin ai nok ka immersive experience kini. Te lesi kala ban dan ka language barrier ba kim la ban keren Hindi la na pareng. Te maybe you can bridge that gap kan. Oh. Something like that it can be done kan. Te in a way ro long normally long aku machu batai fi long ni ha ka agency jungi ro. Ni shay dan ki trip leader ni shay dan ka ki local guides jungi. Tamo man ka por hi ni shay shimbe do local guide. But u local driver. Namar la dengi shim ki kali na sabar jala la ne ki break bom tip ya ka jala jungi ni janjar bhaban ni communicate u guide but u driver. Jadi la dengi dan trip leader lele kan janjar so. Te kai ka bangila ka long ba ni shim de ki local drivers ni ki bangila itho ki bangila trekam la de ki snam kini ki tip ki jaka ki bangi pha mangi. Even though la de ki offbeat places ru ki la tip. Te kai ka baja ka long ba ka jingya coordinate but u driver u guide ka long ba oh la hablet chata tu driver ula phone hiu guide la ningi la pha tu number la guide ula phone hiu driver kim don kam kan ban phone ni ki clients ki la long hassle free ki clients ki le sang kom ta te in a way long ni persang ban ai kata ka manong kom no ka local employment ka revenue generation se ki local villages kan nang ba ka we ngi kwa ban ni la i bha ki ni ka parthai man ta he ba pun bha ki samla ki baduna kam duna jam hasnong la jong ki wan chasar ki migrate sini chasar Tapada kila poi sini kidan ki samla long ka susi ban yo i susi ban lab roba kidan ki bangop ki substance abuse ki drugs ki kiat kidan ki bangat ki depression ki kidan bun ki mental problem ki bun ki bangi ngin hapannya lo ki bangi ngin dai kran kan jrong ma tang balong lada kidan pat ka kam hasnong la jong kinum don kam ken ban wan sesor ban wan wat kam te lesi ka kam tourism kala bandai ka wei ni kita bat ki de ki kam ki bangam de tip ha tamba ha ka jingi i junga long ka kam tourism kala ajing man toy bha ke ni ki bobon e kata ha ki de ka wei ka motif lada long ka jing yo nong lada ni don ki local guides lada ni don ki even though lada don kana tour leader long kan contribute he kan kindiat chuto somewhere somehow Ti 14 kom pi om mentan pi dang ong sepang 14 hamig hale jingi ngakma mencang impat ju kampat dalong sutren long tren mentamo menta kami hale jingi ka ngasum ka kiu sisin kiu ti lor jong kata pi tharai ka dina ka e tharai long ba sindat ti ba kami hale jingi ka kiu ka di ka tourism kawai ka di pe jong pi ken dik su thu jong pi ne kawai ka long ba keperti social media ka di kawai ti sa kawai ro ka long ba ngidan ni kita ki attraction sana ki tourism resources bingi ang kabakim dan siki ki jaka ngila ban ong ba kawai ni ki main attraction ka ba ngila ban yo i ba ka keu kan san ka jelam megala kam tourism kalong na ki jingking jeri na ka ni ki kram na ki ksha ki wa bat ka culture jungi kini South Sandre tuli ki ba kringi ki tourist dengan su anuk sai phi kum ki jingking jeri dan ha kawai ki jaka pertai except ngatrai la na bakla correct me if I'm wrong kala bandan ha Cambodia but kendiat ha Nagaland tambah ke babun ke distribution of road bridges na kita jingking jeri ki badan ha kaleng ka pertai ke ditang ha Meghalaya jangi babun do te ngatrai kala bantam me ka sispa ro lada ngi long lada ngi yo ka statistics ke bobiang ha ngamtip ngi yo no tam ngatrai lada ngi la ban nyau leng baki foundation ki badan kum ka living road bridge foundation baki dan telesela ban yo ka statistics ba tikna kan mar kile ki penbiang ki research ki jingking jeri gitu tiken dan ka data te light na kata ngi dan ka krem jengi te kum mengitip hi ka juk menta mengiem kata ka nadu ki ICH kita ki age ki pair ki bangam da tip tikna ka geological time frame bangi ang ka geological time frame bangi im menta ka de kata bangi khat ka Meghalayan age te boro si pertengi im kata ka juk Meghalayan age ka juk na te kata ka de ki ba ki kringi ki tourist ro baken wan sini ban yo i namar ba ka attraction ni kata ka de ka krem mau mulu man su ang na kumbang batai pi baki ladon ki scientist ki researchers ki ba pair ki start science ma yang ka geology baki laban kila shimita i sampel na taka krem kila research kila debate teka International Union of Geological Stratigraphy pat ka coin na ikani ka term kan baka deka Meghalayan age te ngila don hakata ka top top 100 jong ka first geological heritage sites in the world te ngi so sarong bhai kata te
kumta long ki krem ki dikiwe ki kisat te haka porlior te pilai ki tenat sisa ki kisat sini kita long komaktin parang kita long majestic kita he kita long kadon kajing itanat kajing yabet ban pet ki kisat te ki wa jongi te kumta ka landscape ki kadai kawai ka ba attract bhai ngi naduk ki lom ki them te ki than la lom ki than la lingkot te kumta kita ki ki ba attract kan ba penlong bakan kiew te lat nak kata long kajing share ki bre social media thì kita ki te halor jong kita ba phi ong tan ni ngali shu ong kata na mar ba ngasi jembe na kita kira jong phi halor ba phi ong tan ba kadi jing share jong ki breu ya kanika locations jani ki jaka haba share kum tu ba de ka penlong no ba ya ka tu ka jaka ka penjabo no te halor jong kata pa de ka ngam banong kalong wise ne kumno banya thu mo ba hoi kani ka jaka ka don hang ni kanang ba ka nyarap kum ba pi ong menir ka nyarap ya ka tu kusnong hang tu ba ka tourism kan don hang tu ka jing yo nang tu kan yo ti menta pa de la dangi ya khu no pa de ka tu ka jing internet jong ka tu ka jaka pa de kala bandu no exactly ti halor ji ita pa de kum no pi ba dong na mar ba recently ngana menden try menden ngana EU status jong pi ba pi pin ki plastic ki pa de hang tu ka jaka ha ti kalong easily mo ban pet sisa ka ikan ka jig internet ka don hanrei hajan jong kata ka kidon ki ba jabo halo ji tap de te kani kalong khendiat kalong sensitive ka answer ya ki khendiat ngot ki breu lane ki ba ki bom su tho e ka concept jong ka tourism hi habangi promote let's say ngai la ding la pule ngatip kum ban promote tourism namar ba ngala don hakani ka feel ngila tray kani ka kam ngila yo ke bala dab ja ki jaka ki paper ngila don ki case tadi ki bang ngila dab pule ngila don ki baka feel ka tourism haki hajala jing ngila don ka ba feel nanam jar kerteng tang bahaka haki jaka haki riru kita don ki case tadi baka feel namar ba bom don kata ka promotion ka bobiang temen tangan su anuk sai pi tada tourism professional promote ka jaka ula suthu kan kumno ban promote ka carrying capacity ka waste management ka sustainable tourism ka responsible tourism what is ecotourism kini ki bingi bo in place tang wala da manta ubre uba naril uba kwa ban su vlog uba kwa ban su your views bet usulet tu jaka su disclose bet it means ka pulam hangta kan ka tu ka progress ka tu process ka bang nado bangin net awareness ka snong bangin batai ka jing mentoy nang tourism ka jing do jing mentoy nang tourism kamdan kan ti ko mentangan so example pi nga try ka to ka real ba pi i bang share ka dei sa khadum men sa bangalet sikitu kithan mengalet survey kram padan batip padan bamna ni benu di ruban bu kitu ki jaka ki platform social media lan namar ba ka tourism to kampat develop kampat sedang hero ti ka baja kalong mentalong ba lingba kini ki social media ba fair ki bre glass tang post glass tang collision no kani don bo location me to namar u so khan ban ong apoi ningkong mangasan ni tang ba that is not how you promote tourism kam dai kum to ka de bandon ka systematic approach kan kumo apina du menengi haban let ban pen so tho ik kena snong ya ka snong let ban yarap ki namar kadang long very new po meghalaya ni ka tourism kadang long kata ka jinglong samla kubong patip ban position no dang long confused ti kumta kan long lada pila so tho long lada yat da ka system ka badai lading yat da ka approach ka badai ka mod ngila ban poisa upu ka thong ka bobiang ngila ban control ladang ngila ban ladang ngimle pat kumta ka long ba ngin pulam kan ki Jakarta so anuk sai pi ka don kata ka term bagi ong ma kata ka low footfall but high value kamot ba lada menta lada ngi ken ship hoting ka ngi shim entry fee ship hoting ka wan shis pa ngot ubreo kalong si hajar den am tela dangi krong pa menta shis pa tingka wan tang shpo ngot ubreo long si hajar he ka Jakarta ka kam ne kamariang ka kam khoj lada wan shpo ngot ubreo ban ne ka bawan shis pa ngot ubreo tingi ban perkhat no hakini kiliang kan menta namar ba ki long ban promote iki jaka ngi ban perkhat no kita ki liang namar ba bangin chu le pathar ngin chu kwa ban chu wan pathar ubreo shis wan kamlong goto ma te kadon ro kata kumba pila pen kenma nga mentan kadon ro kita ka doxy iridex model baki ong mo kata kadai ba kidon south stage baning kong do man chu batai kelum hang ni kelong ba
ningkong do ngim paju tourist tingi welcome ba ngilong bet hello kum tangi keren ba kliwan nang no kum ni kum tai te ka second stage la khambun ki tourist bawan khambun ki bre bawan ka se kisnong jumpi ti pilas dang ipat baladan jingyo nong pisan to las dang krong interview las dang bu dukan baret kum ta te le se ka third stage la bun prat ki tourist am phimla ban kita to por la long be kum kayo bet te kan poi hau put basaru bahadu banda poi ban yan yai ma bu tourist ro ne ban poi ban shop bra te kala juja kini ki kes Nepal la juja apo kiwi jaka kala juja ba ki khangson ki tourist ro detang na kini ki daw ba kar kom promote kam dan te kisnong ki thau ki ba kwa ban promote tourism ki la ban approach kan ki tourism professionals na ki officials na ka government namar ba ban long ngihap ban sutho ba ka de ban dan ka sustainability de tang ka mariang tang ba ka sustainability ba ki tu ki khon ki ti jungi kin yo ka jo ka jing yo jing kwat na kani jing dan jing em jong kamariang lan na kani jing dan jing em jong kini ki tourism resources kum bakalong manta ka jo he ka di ban long hadin sis pas nam kum ta kan te ita i jubab jong nga thrai la kan clear kum man chu ban rap e tu ba fiklim nas pang ka plastik ru long umdei tang ba promote nei e ru kum kinong jong kai perthei ne kum kita ki local la ban tourist ru ngidi ban sutho bangi di bandan kata ka sense of responsibility dan kata ka jing simkhian ala de banum penjabo e kamariang ani tu ipingang dapi tuat ni pla patulun junga ki diki snap plastik sudah namar ngam ju berat pathar ngabam ting ben metro ngau kakti junga kala reflex kala poisa pla patulun bangan berat hang ni da po hiang sa berat jika bade ban berat namar ba lada wat ting plastik ni subak kala berat kum turu kala jabo kamariang di plastik kanun sempor ban kanu bilion senam sempor ban put ma te lesi nakaliang jongiru kumbangi kum kita ki sustainable practice ki bangi le rongi persang ban ongi ki gas jungi bakin ra water bottle la jong lesi refill ni ki restaurant ni ki hotel kat badai kana mangin penduna kata kajing penan kami gini ki plastik ho jumlah ban kiar mo ngan ong fi umla ban kiar tang balong ngihapan sedang nanur ngihapan sedang te kumi ki guide jungi rongi shat ongi ki bakin ra iwi plastic bag lana i bakin tap gitu ki nyot teng lesi utures ubalong klamokor lana manu rugi beri bomlong environmentally conscious kinum kan ma ban berat gitu ki nyot apok ka plan ani kum ta ki berat na sapom mariang telesi tu guide ngisa ong baji ki guide jungi ba ada pi igum kito tam kito kan penleran kelai tu nong berat dan kam ban halai tang batam itu bu apa jaka bade penleran kelai tu nong berat mo te kita kadi ki bengi persang ban le na kaliang jungi telesi mane ki awareness program bengi le ru ki ngisat batai ya ka waste management ba kalong ke bala da pi promote ya ki jaka video ban kan mau kata ka carrying capacity ba ta waste management ru nomor ba ka hakoi ka singi ka mariang kan telur bat kan sesudap tang deki nyut sudah te ki jaka jungi kilong itanat ba ki ai ba telong ngim kwa kin bikin jaklia kam tu te ka weru ka diga jinglong jung ki local tourist jungi hi ki local jungi hi nong tourist ki local jungi hi ngala se ju ibun sen ba ki don le se ki let picnic ma umdi bakan tho eki tang bolong teng i beki berat bilor tang bara anu se ki bilor nai berat seni ma ha ya di abam stonat le picnic stonat ban ya di abam kan jat tempat teng ki local jungi da penong i taru balai mapi kenroi kelai balai da berat ni kenroi kelai ngi pan umdi bengile iban kenroi ki nang isu request ki ong pak sobhas era nak kene mo banum jabo ka jaka kanang bolong kumbang pi sustainability kanang ba ki pateng jungi kin yo i kini ka jaka kumbalong mentahi umdi begini ida kanyut hadin si post nam nasi pas nam da kanyut sudah ne num stenat kum tate di sakawai ulong ba teng ila piknik kanyut jaka bangin ya ra di pliang ngila depend pelat hakini ki foil hakini ki katu ka pen jaklia kamariang teng la ya di abam rula jai to ban lum man lang te kini ki ba long ki ba contribute de kata plastic menace apo jela jungi tele si ngila ban long na kini ki jing ong jong ale si ada ngila tang kan tang man chu tap na tang iwe plastik apo kali banum berat jaklia seno banum berat sabar ka kali na banum ladang ngilet piknik ngila ban song biang itu ra na garbage bag song biang ra no bu na jaka bernyut badai telong kan contribute kan kita ka ayu nomor ba Finlet kini jaka tourism jungi ki tourist spot jungi kilong be tenat sudah tang bolong dala itanat maknaru yo ibat ka jing bom itanaru teng long umdei tang boong ba yo ki bilor baki don hang tu tang teng ki don ki ba penpaj ru ki bilor ka bu jing men sawi ki we pat ki balet ngala don sisien ba ki don ki gas ru ibang yalam jingi kai kum tu am ngi klem tip ba don bilor pa ushaat beplin atau ka kejat diat kan diat don bab bade tang kan diat
tolong kita ki bang haban kan mau kan bang ngin sumare kemarian ngin sumare la diru Tiba pi ong mentan ba mensawi kum tu kan kumu professional guide ulang udan kam ni em ban tip halor jong kanika baki ong mo first aid. Exactly. Ti ngatharai ka first aid and CPR kadai ka one of the most important skill ba tour guide udi pandan. Namar umdai tang ba ong ba nyelam tourist ban chulit sightseeing. Kamtam kum kutu ba ong ngai pimentan lada ula don ki skills hakani ka first aid and CPR la tip kumno ban bandage ka wound kumno ban bandage ka fracture ne kanu ka jingmen sa ko badan to ka hapor bagile kanu activity kambat uturis un kham shania shusuk kan te kum ugai ru phila shusuk kan ban long professional yal de mar phila nang kita ki skills te kawai ne kita ki elements jong ka tour guiding ru ngaklet ban batai menaru kalong bangidon kam ban tip ka first aid and CPR te kum PCR last time kilawan na Red Cross ban ai training which is very good mar phila tip menta kumno bala da piala mi tourist kumen hakani ru ngasyo kubor bakadon kuy ka ngam tip exactly hano ba udan ta utur uges way uturis way ukeu por bakidang keu na kidang track na kumno uyo heart attack anu yam na mapli te namar bomdan uklem lej bat ki guide kata de ka problem bo klem lej bando ki guide lene klem lej bo nu local nang turu te ki lej hi te ka problem kolom ta te le se la ki lej bat ki guide ki bala don ke training ki la don ka knowledge bang ka first aid CPR te at least kumnur lala ban yarap lada umdei bo ong ban yarap hadu banda no ban pen klan meng yobreru at least ban pen im yobre bo unum no bo unyo jing sumar kan unyo jing sumar bo unum yap mau te le se kani ka don kam ba ka first aid and CPR umdei tang badon kam tang tour guide da pila nang ani tu ipi pila la ban apply ka tu skill jing pi hayeng hasam jing pi le se yodon manu ba sitam manu ba yo stroke manu ba yo heart attack pila la ban yarap kat banwan ka ambulans pila yarap pila yo ban ket ban yo jing sumar sepo hospital te at least ka dan hi ka jing yarap kan ka jing mentoy te le se ki guide ki bakwa ban le ki skills ki la ban approach ki hospital ki la ban le ki courses ki ban long kinu ki courses ki ba offer ki training kan mene ba phi kren chang bottle de phi ong ki gas jong phi ba phin wan ra de ki bottle de lani sarifel pa de ki restaurant ni ya kabam ba de phi le kum no phi playa don ling lupa bat ki restaurant ne bat ki dukan ne shmul ada utkan nu gas ha kapor ka jinga lenti e phi le kum no halor jong kita ka jing pen kre jong phi ka long kum ka you jong phi ken okay so normally hing sha betha ki gas baken bam heavy breakfast namar da pila ya am halenti singkien teng long sukhen kum singi ubla yom dan dukan dan restaurant ma te su shim na tang taka example tang balong normally hingi pa bam heavy breakfast te le se dikilet kum shi than sora sukhen kum than sora te ka shong gen menta ki veg ne ki non veg te ki ko ban bam ayu tingi suggest ki ken kum hapo sora ka don ka restaurant bade ka veg tingi pa ki to ha veg bade non veg ki pa ki ha veg tingi ai ki option ru ki don kini ki be ki restaurant ru ki kwa te ki don le se ki tourist teng ki ko ban bam ja local ne bam local kum turu kin kili ningi hangno yo bam local ai ke ka bangile kalong ba ni la kum sha sora tanum yo than rata ka bam long bam tan rai ban yo le se bam bhoi bam garo em yo kum to tade ki wan kum hasor silong le se ngila ken man suggest kum hapo ki cafe kum UNI cafe ru badan bangila ban bam tan rai tade se kum ka thek ka khweng spo meram au ru ba sorry meram au spo khweng ru kum sha ther ngila ban pha te kum ta ken long at least ki dan ki jing kwa mo ba kwa local bam local ban te kata kar kom ni pen biang te teng le se ki dan ki ba kwa ban let kum ki snong ki bam dan restoran repan te kum shati bam dan restoran repan ngila ya dan lupa ka long ngila dan lupa ka link nama long ngila dan lupa ka jing pa arrange bam kan pa pen biang bam gitu ki local shati te ke ibaja ka long lada ki dan ki snong ki bam dan restoran ki ba he kum ta lani ki bedang tuna ka tourism footfall lada ki haban yo bam men miet ye kum to ngila pa prepare lupa shati tele singin kili tang ke everyday veg non veg pi bam chicken pork na kat ba pi prefer ma pi te hak takar kom gen ni pen biang ba mi tele si teng khat e ka ban hab ban som tang ban normally da ka long bet on the way bet ka ban pile iki kenja camping iru camping ni le ha te ika taka camping kum no bangin suthu halor jong taka camping sha ke camping hi lada kuman chu pen suthu epi boro ngi kwa ban lisa sa klau long la thaj ke ni ke city life ni kwa ban escape na ban mi na sor ban lech klau
ban dan iwitan ban syong ban sa thiamet hang tu le si pej klur lan ngap ke jing jau slap bakum ta ter ti ka wir long kadika jing pen berngai kitu respan kitu res kumba long la sukhen akum ki ban nasa ki mega cities ma sorry ki metro cities ma ki bala bom don kata ka jing em se la su kut na ka kam ha yeng ni yeng kam bai kum ta ti ki kwa ban get away kwa ban long ka wei ba kamariang tele si ki yo i hepo ka internet ba la ban camping po shalong te ngila kan ban penlek camping ru kumta te ngin sapli tharai kumen chim snam ru ngila le ka camping po umpung tang balong ba ngi klem pat yo ban le ba ngim la ban pli pat ba do kata te le si bat ka jing trail ban ka snong bat ka jing trail bat ki local guys itu ngin sapli ta snam maybe by November la kamarang ka banen te danga kerma ka to ko ba phi ai ji kai ngi iwe khana ba phi thu halo jong tu tourist su balong pen phi ma ba ong ba sang tu ha ko ma ba ha hai pilong mani thu khanya thara i tu kata ka jingjia na mar ba kata ka jinglap jong phi jing sam jong phi ma ha khanya de ka tu ba phila ong phi mane ka long ba kadon ko kasien mangayalam kai kita ki group ma ki dan si family ti tau khun ubuk kita ka tour bat ngi ong ba kwa be ban camping ban tingi la dap ong na do ning kong la dap ong ba mla ra ban cam nomor yo ka slap tingi la shubu back up ko homestay yaki te ong ba manangan cam na pe ka beneng kalong kumni teng ong ngamnu dress ra ma yo ka slap nomor ki tu ki local guide setur gila ong ba ba jaral kamlong rem taus menta ka sngi kan slap nomor namir ka slap te uang insist be ngaban ayu la dom nga ula tim nga kumta tau gas ula tim mana bangala siu kan ka pisai me kumta mem la ban le camping ong pet ngila book mo ka option nomor ba ka homestay ro ka de ba free mde ba ong bangila book lang ka tu ngi book lang bat ka camera tang balong lada ida or ngin laj ngin long ban safe side ma tau tadat hi ula tim nga ula mai nga ong kumta ong ngan sa complain ngan sa le kumta tang ong pengim lar ban le ka mariang seni ka pher ka jinglong to ka mariang seni ka pher mata ka rang sibel ka slap te uang hana kan sarang be ka benang uyan ya be kumta ngateng ong ngata da pilong kumta teng ong ngin sa le hi ngin sa penbiang ta ka kami pi tang balong da ka slap sibet met la da ka ke saw sibet te da gila thia ki guide te pinum la raban nginum la raban wan yalam ka de senong pedang ha tu ko porang sedang ki kam tourism si kita kithan ro tingila persang ban pensutu atau gas mustu ra tingila khot di local ro pensutu la kran dak hindi ro peira te ngi ong to ngin sa penbiang ta ka campsite tang balong ngila ong adi onres ju khen ong ta ba nginum la ban sim dajai nginum sim khiar ma ka snong ro kala ong kumta nginum kit clear te uang ulas ngap ko ta ulas sutu iba kala don ka risk factor ta kan tingi ong ya no kan ka bam la pen kre ti la kumta la dei por ki prasteng im to bam no ka bam la ka dena ready la ong ta te la let bam to ma tang si pangi bom slap to udah bom ti kina he klempat sar ten klempat lira re kiten ro tang bolong udah ther la balap sani te dau la khem step yo igen ba men ka ka duna dalam step per la saw si drong te hupan ma pat ken hadem la sutu e bo bakalan mar la tim no ngi ma entah ken te ba pi ong bentan halo ba pi ong ba kitim mo ki gasi pi komod pi sha ma ru pi sha tim ru pi sha la ru kasih long kumta ka service industry ka long kumta ka service industry nganam ong tang badi tour guide nganam ong tang badi driver tang bagi hotel ki restoran baro ka service industry ni sha haras ting sha bully sha haras ro ki gas mo ti tang bom la ali ki ka kampi ki ka kam bangi haban kumta da sha haras ro haban penbiang ki nomor la ong na kata ka service to mankind is service to god hab si ong na kumta te ngi hab hiban ngap ngi hab hiban hoi ting don ki por bom la sha tang ngi haban pensutu ngi hab nang ro ken ban pensutu iki kumno la sha haras kumno bangin pensutu iki ba ting kamla ban long ting la long kwa ka bom de ban kwa ro ka bom la ban long ro ting hab ban nang ba ban pensutu nang ba ban hab ya tackle bat deal bat ki tourist kan ti tang balong hot haka kam jungi tingi sha haras daman haka ni kisngir gindang yo mail ka way ka break complain ngi ki complain ki bom sutu tang ba ki ba komik tang ba anyway ngila tackle he kata ka response ro te let's see kalong kumno te la judon em ki harassment ki bala long extreme ki ba mo ki ba fi sutu ba kala long bahaban le daka an dan ni adon em kung kita
So far kampat dan retang recently kadan kata kawai ma. Kadan tak kawai kabri long kasu ngan kum long kasu yaki staff jung iru. Along ma pharap bahwa yaki staff jung iru ka haras tiki driver ru to driver balik ru ka haras teka thok complain sedu sa government ru tang bolong ngidan ka proof ngidan ka sabot kum ban long bakalah anu kan. Yaki dan kum kita ru ngam nganom bom dan le si kum ka service industry kindan biki bre bom so tenat teng sing lagi find fault teng let's say ki ki jumlah ban tip ki ki agency ki bersyukur ban pen tarnish ya ka image jong piru long ka competition vi kan ni lalong high bhate let's say fla i bala ki kum to gidan ki babishni let's say kila ban chule na ki ki trick ta forward complain all of this let's say thought review go ba kum ni kum ta ka bom so ya labun sin la ngat kita te nang bolong lada gidan kasabot betelong la be ban long safe side la dek bor hi ngihap ban bu ila dek ka safe side ngihap ban long chong no play safe ma samba kum ta amde om play safe ban syukur pat iki gas amde kan tam bolong ngin play safe hak takar komba ngi ai service ko biang tam bolong kem nam la kan ban haras ne ban kan thoi ngi ti am ban ong kom ni ko wei ngaso pila yo awards today yo Tiki awat sih kita pila yo ladi nak government ki bala pila yo international ne national and regional ki dan ni mensua nadu mensua bangadang red actually ngala yo ko award as a child scientist ba ngalit present ne ko ka kenja study siapa Lucknow kadan ka seminar ma National Congress Seminar on Science and Technology te ki dan kumbasa sanut ngatrai gi bengi sajet nampak Shillong. Tinga ngayo represent ni ke ribhoi nashthi. Ti ngilet tingi job ti ngayo kata ka award as child scientist. Kidan hi kiweru ki baya yo lang ka 2000 yo kata. Ani ngam kan masyo. Ngadang syong class yum to sya. 5 6 ngatrai 7 na kumtahi. Ha. Class 7 ngatrai. Class 7. Ti hadin nang tu bangalapoi ka tem kamput tigidan hi competition ki award bayo kum to ki shandor eru ti hadin bangila long involved but directly but ka tourism pat bangaklam long jack of all trade and master of none pat tinggal long direct involved ka tourism pat ti kidan ki recognition bakal ai kum ka Martin Luther ngala yo kum ka award baki khot ka outstanding alumnus award ti ngam dakan mau har ki lesma tang ba kendian sa abun plan na takara last tu tadi ban puli je mene puli dai ka club expect of clear kata ta betul ti an recently pat ngiyo ka award jong ka Outlook Responsible Tourism Award ka dang mencim senam ngiyo artili kategori ka goal winner po sustainable travel enterprise but kawai on want to watch apa ka grassroots level grassroots level sustainable leader on grassroots levels. Di recently hadian kato ngisha nominate sa kawai ka award on Trailblazer Award jong kanika Adventure Tour Operators Association of India. Kadika association ka ba he ba jong kiniki Adventure Tour Operators ki ba le bitang ki adventure activities. Ti ki recognize ti naka North East naka India he bro kawai ki dan saungot ki bayo. Ti kelum na North East ngala kila jet yang akan. Ti kita he kendian san. Ti ka kerteng jong piru kala don ka ai piu tu ingi men hakani hakot ne ka ai sakum tu. Ya, so bangas tenat syandur tengah syudon bak bangadan ya kadur jong kata bagi orang kata ka krem mau mulu. Ya kata ka specific chamber bagi yo kata ka nam kata ka Meghalaya chawan. Ti lingba kan kadur ti i long lingba ba brand sorry lingba ba brand long bakamdan kata ka high quality picture ye ti kili tengah sen ni kadur tiki ang okan ka biang palat ni kador tiki pha sapo ka union kata ka international IUGS tiki shim kata kador nomor kadai specifically jong kata ka hapo krembet hapo kita ki formation sebadan tiki formation jong ki stalactite stalagmite kata ka hanging garden bagi ang kata ka chamber gilap tahu formation nang ta long bagi shim sample te formation ti ngalasyu don bok daka jing approach ng ba brand ba ka ngalayo long ka kerteng jong kala dan hatu ka long kadur bangasyan bag ka kerteng kala dan hatu ka buk Sukhan. Sudan bak Ti
Pi halor jong kata ba pi ong mene ki tour operators. They pi mention mentan Jepang. Halor jong kita hami kali jungi kadut li kidan kita. Kasyong ngam tibra kat nutli ki ba yo membership bat ki namar ngihap ban apply ke membership bat ki. Jadi ke biggest association ke ba identify ki adventure activities bengila ban le apo India. Based on land, air and water. Jadi no activities laban le apo mariang apo kendau bat apo le air. Jadi identify ki don ki professional si ki ba certify bat ki ba don ki guidelines kan. Jadi ke association la recognize ke Ministry of Tourism. Government of India. Kita rengkat hand in hand kan. Teka government lah dekat don kam kono ka namar kam ki nong tre sarkar kem de ki balik kiulom Everest, kem de ki balik le paragliding. Teki don kam kumno ki subuh ka don kono ka jing don kam ki contact be kini de ki ka body kan bapet kini ki adventure activities. Te rengkat bat kani balong membership be kani ulong la sudon bak bahan namar bakadon ka ITM sini tingi kendo eu president jong ka association ki secretary jong ka association. Te ngila su don bak long la su thau ka do sep bangin ya kendo te ngi apply membership te and plus bangi le ero ki adventure activities ni ki baper te ki approve ka membership jongi kan. Te ka bon benefits bangi don bak ni ki ai training ki baper ki news ki baper ka ik bajah ki pertai adventure activities ka adventure tourism ki yo lot ki updates. Tapi orang mentan baki pidan adventure activities ki pidan habat pi pilale. Kabangile te ki don ki mainly ngile canyoning activities, caving activities te ki don ki counterparts ngi mo ki bangia trailang ki penle scuba diving ki ziplining and recently bungee jumping te kita ki eken ki don te mainly ki canyoning caving hi bangi focus kata ko pialam ki guide I mean ki guess ha pialam ki guess pende ki canyoning te let's say kum haka package jungi labuk kan inda kadai season caving labuk caving in maumlo te kitu ki guide local hina te kialam ngila kontak ki ngi kata ngot kontak te similarly with canyoning ro tang balong canyoning kadon arbanta bangi ko ban split menta kalong hapo maulong bana te kala long regular be kato bangi chat ha breu chathe pamenta par hapo sentung te sentung gidang ko ban train shoi ki guides te la nadu arhajar arpoi bangi la le hiar kato ka song hang canyon hang the ngila suthu ka technicality kalong kumno ka e ka risk factor ka bodan la dagi le ki tourist bat ka e ka bahab ban le tingila suthu ngila long bala le kum tu tingi khot lang local guide bekin long million knyat kenya kato activity kang bada kila million dangila itho dangila identify kini kila one time bat ngi kini kila don knyat ka experience ngin introduce pat ka balong technical knyat kan ka training iki khnang bada kila depth ek training de kila la ban host guest ngin pha bet directly ki guest sethe kan ngam don kam su bandet mangane kim don kam su ki canyon ya ki bala ayo certification bandet regularly sethe kendian yo na pedeng jengki nong pe ki jengki ki bam tip ki kata canyoning la ban patai dak tin kasih kendian yes ke canyoning ke di ki kata ka activity ke bangi hiar sharum bet jongko wa na jongko kata ka activity ha te kidan ki benta ki bangi haban kenti kidan ki benta ki bangi haban jingi kidan benta bangi haban yat kejat kidan benta ki bangi haban shong slide kidan ki benta ki bangi haban le stemming ke kata ka proses ke ba ni connect ke keti kejat hapok kanala tang bangi yat sideways tingim don kamban hiar tang bagi bon ki activities bangi la kita ki major things ki bangi le te normally ke ngim don kam ki skills bangi le kita ki activities tang bala da ki don ki kapat ki ba ngi poy ki chat tingi don kam kata ka skill bangi haban le rappelling kamot bangi haban nang ban hiar nau telai ban use ki equipment ban don ke teknik ban don ke training ke ba kumno bangin penon kami ki skill sport bangi hiar nau telai te kita ki bangi le ka canyoning te whereas kum hamalung penapat kam don kata ka technicality bangi haban use ki equipment ba pair te hasuntung pat ngidan tele se lading ladap train ba ki guide skill ala ban penyelam ki guest siapa kata ka activity bikin hiar do telai te ka bamentahi ke bangile ngidang dan tang ke exit route ngim hiar do telai nang tang ngidang ke exit route na way te kemot dak kila sedang nang ni kidak penkut hado athe hapo hakshat tingim hiar siapa ngil kieu na sini shalom kan te let's say bat ke training ge te kila ken ban ayo te kata ke de kan activity kalong fun man bangalet ngam jungya arang astonan be ban le kuma habdi benang jingi bet don kam menang jingi pila pan namar ngi life jacket okay ni pang mandatory life jacket tapi nang jingi ru ngim sha hapong be life jacket more for safety reasons
tang ko bantip ru kum ma phi ga ki guide na tharai ba ki nong pe ru ki ong tharai ani ka du tharai yo ma ti kan ko payment ka ni ka jing yo ko mu guide ka kum no ka jing yo jeng ki tharai ka long kum no ka kata ka very good question ti ngan ong kum ni kan ngan long kalong ba mencuan ngadang sedang ko mo pi bang sedang ba dalam kai ki perlok ti normally kim tip ro ban dalam ban le chuno ki shet phone ba ngajar le chuno kum ta ti ya se alam kai setan kum ta ti gidon ki para kelas ki para bay tem bat kum ta ter ti ngale kum no nga perkhat ngonga ngan pelut po orang ni ban le teng hab ban charge kan jat nomor bala lut ising bay singi si singi nga long la perkhat na items business Baka charge teng ki plan ni maki ong nga te kum ta kan teng ki ong dan kali re tengah pan biang ka kali ngi se lika di ki local taxi di ki kali jong no sa se the teng pnyang sa su ai bai singi tu driver kum ta te long low budget to ka por mau ki terap long ban travel room pat dan pisah than regi students to ka por te tengah sedang bu live spot teng ka si singi le de ban charge te suki nang tu ki dan ki long layak ni ka kam Tigila sedang yo jengmut nomor ba ki dan ki travel agency ki basi usan spa si singi yo guide nomor ba kan depend me ka syongru ka level of experience me okay kata ka wai nomor ba komenta ngasu yo tang ka certificate su ngadang su ngampal guide rang su chat si hajar da kuli tu gas pim bena ka benang kandor long ka paubet ken ba sim bisa kador baram nombom tip ai te komta tengah sedang nilai spa tengkan tu pi Tilai spa suki ki usan spa te suki bat ka experience bat ka level te ka kamru kala kamkia te gidon ki agency besi si hajar gidon besi khat arspa kumta ter te ka shongru ki jaj activities iu ki bangala pen tebet ila de tele se kum ki activities ki bangale kum ki ngan ong kum no ki adventure activities ki ba pair ki bangila le mensha ngila stang ki ban chat khat san spa te teng don jakasa nam don jakasa ru ngi haban bu jakasa la jong bai sa la jong tingi bu kan kador te teng gila pan biang ki agency ba kum ta ter te ka shong actually ka shong ka level jong sorry bangala interrupt fi kamu kum ban ju ban rap kti ni phi ken kamu ban shwa phi dan hapo jong kanu ka agency ne kum no ne ban ong badan hapo jong kanu ki agency ngam don raman sha namar la long ko bang freelance the thing is long kumat ang pilong tem hi man sha namar ba dang samla dang along dang khna te dang hab don kam pocket money hi te yo hi na bele tem shiki fit la ki pops ne kam ta ter te hab hi ban bia tai por ban le tem ro namar ba kam ta long kamai ma te ban ong ban don ki agency bang hab ban le 24/7 ne ko to ngam dan ra te long freelance ken te teng pat kalong ba ki gas ko mo fi ki tu bala le pha je te ki dan ki perlok na ki bahin ki bomot wan chini ti la phone directly nga tengah hab ban handle leki even though la de ki let na ki agency ne klem let na te kum ta ban ong direct employment na ki agency empat nampat dan ra tambalong ba freelance te la pun ba ki agency ha pun ki group ki agency ro te kamut dia kata ka pisah pa de ka ba pio ni tai lai spa la ki usan spa te kamut ringkat ba kita ki experience ma piang pensa kanang ki terhaduk kat noi ai tharai u guide uyo hakashiski shuken na let's say menta shubu pila ka level jong pila kiu bha la kiu ba pilang pila tip bahas pila tip benya pila la ban ai ka service ka bolong ba top notch pinum don complain kan jaro let's say piyo shuken kulum ngam ong rasi hajar ro na khatsan spa tambah shuken yung number basuk nomor taj ban yang multiply ta shubu piyo si hajar si sngi Fidelit arpau sengi, filai arpau hajar. Kalau ngom taken. Telesi nak ketuk arpau hajar, pin yo segi tips ro. Segi tips te kum ta ter. Cibun. Mau last time pi baik si bundle dah. Ha, ya si bundle. Namar kata ka group ko pakilet am ke jingwan jo ki sini kalong very successful. Te kim snop ban spend ka pisangan tu pila tapi ai ka service ka bobiang dikin ban tu update ban yo tips te. Long ka song ki gas ki ai na ki mai. Telong ka jingwan jong kitu ki gas ini long ka arrangement na do ka jingkwa jong ki na do ka bam na do ki wan le documentation sini actually te kala long ba top notch ba ki klem mis ra khan ro katu kesngi ba ki plan ro ki biang ba tek haka jing slap haka jing euro long klem mis ra ki plan ki klem mis ra ka documentation jong ki telong kala long ba very successful very ute yo he si bundle
Selong kalau long nak kumbayo double kan ya ketu ka bangayo. Long subuh dah desi hajar si singi arpau singi litre la long double ya ketu. Tambah kata le ngalit tang kan tang saus singi kata. Tambah long double triple ya ketu ka banga tre si benai. Asal nak kumta. Kabun ka scope kabun ha ka opportunity la dangi long professional sisya la dangi temu sisya ban le kan kata. Lan la dangi temu seasonal ru ni hab ban long professional la dangi temu ban long full time ru ni hab ban long professional. Ya kan ni kam tam kan ni tour guiding la kan ni service industry. Kam dai tang tour guiding ro kan pi wat ki banyak kali ro. La da kila ban de ki guide kam driver ka kamai ka babon. Pio ban kali ro, pio ban ka bai guide ro. Kabon ha ka bang ila ban kamai kan. Tingim dai perang ngan itu FCI we ro. Kajing sya lockdown na kajing sya pet po mensua bang ngadang train ni ka kama. Kidon ki bream ki ngam dai bang train ang bang long banga page ya kata ka dignity hani India jeng ngim padan tar kata ka dignity of labor ma bang ong bangi page po hati ki bre ngim dan da bangi ong ba o kan kono ka kam ka bangi tray ka babyang ba as long as pi tray pi kamai da ka bakhut da ka bahak ka da byang ba ngim pad dan da kata ngidang don ka jing page po hangnora dengan man sya bangadang sedang ru long banga sutenat ka di ka passion jonga bangan yalam kai ki bre dengan dan problem ro ban pen play jing khang ki kali ngamdan problem man penrak troli jeng ki turis nomor dan ki le dan teng ki turis ki bala senior citizen ki bala jancar man rak lagi che pia banyarap video breu nomor ime pa hayeng roda pila temen dala pina banyarap ha betin ki galong kumta ti ngasa ong dan ki dan ki perlok jeng ngamtip ki make fun ne ki petpo ne ngamtip ti ki ong hana te la long sekedar turis nah penplay kali turis iaitu hana tu la long daju turis bah penrak troli ai tambolong kita kan jadi problem mengipet po kono kampe tambolong ngapat long ngaklempen ngap rek itu nomor ba long passionate ka kam ngasut tenat ka ajing sutenat nga bangayo li sang jaka ngayo i tu ngam don kam ban song hayeng ba kenduk breo pisar yo bam yo sang yo te kamta kepala long karben te sutenat iken long nita ken ta tambolong kan ni long ka dek example ba ngim de gen ban pet po ya kan kono ka kamro de pitrai tang stingka artengkaro wat pet po de pia tang stingka artengkaro de pet po as long as bengi kamai ka hak kan labun hi kijing bakla ki bangala le tamana kitu kijing bakla ki bangala baklaro ngalen tinga persang ban polis na ban asu syok service ke babiang kan kumpi trai tai jing bakla pila ban ong iwe at least jing bakla te bun mama ki baret bare haru ki dan tambolong ki bahe tangam de bang bakla do kata teng permadang sedang ningkong do am ngaklem tip rega general history general knowledge jong ka Meghalaya ro wat ya ka hide jong Shillong Peak rong klem tip wat maharong tip telong sidon bok po bakadan ka internet long su utai nuksa kan telong daki por klik clients ngaklem la ban juba kita long su ai nuksa long hadin habut pana itu pat ngalan ong haban study ka general knowledge jong ka Meghalaya jong ro tikidon ki perlok ki historian ki bapuli history ngakli ki ngang ai kalong kumno kalong ta dan ki lokal ki ba de ki sinong lokal bangalin tu ngakli ka jing itu khana ayu satu pidan khanang ban penbernya gitu res nomor ba pin ngap kumugai pin sulong thlup begum tu ta kamlong kan hab ban keren bet ndai ban keren siapa pala ro ta bolong hab sutu long kadan ke puar ma te teng kin long entertain kan ki clients gitu te ki bon ki jing bakla jing sya ka bon ha bangala slam ru la dan teng ba pen up iki gas ru la dan long ka pau bet kum ta te ni ki ngalan kan nomor dun sedang ta bakla de menum jubyang ra kata tambah haban learn haban long ada karena long disiplin kan te khamtam lele de filet begitu res parang kan ang prasteng mo pila prasipwa gla ready po lobby pia ban long kumta te pia ban ani ka kam service industry ka re ba khia hi surkom te tang bolong stenat pat badan ka ni ka ayo kan sektor dia dat ndu meneng la keren chang ki bolong bet jongpi di ka government pede halor jong kata ka government pede kala le you halor jong kanika long ban pet kanika jingjung kai perthai tourism department ken apa Meghalaya jing ha so haka habaya de bat ka infrastructure ka government kala ala baban le ai nomor nado ka surak ka road connectivity ka di ka way ma karut connectivity ke dikawai ke bala kering bah ke bala pen ease out ki tourist markum bangi pulih ke tourism ki dan tegi 5 A's and part of this 5 A's ke dika accessibility the accessibility kemot la banwan na sun na da karel da ka na surak ma dena ka hakaliang ka surak hi
Tapi pet nado nagohati syado sya seorang syapen orsla tangan nombang nomor dang sneo menta ta. Tambulong kita seorang lah hakini kisnam beladap kalau develop haka road infrastructure. Di accessibility sikiwi kisnong ro kalau kamdan. Di dapat menta syukitan West Khasi Hills ero ki dengilet cepo mau panlor dengilet ceduk senong stone turar ke connectivity kala dan kala ease out deka tourism industry. Dia kata in a way yes ke government kala le bah. Di in terms of accommodation part and one of the 5 is jangka tourism ro kalong ba kala ke government recently kala merge gini scheme jangka PMEGP. But ke tourism baka I subsidy nyolak but kumta ter kasong urban and rural mah 70% ya ka yaki banchina homestay. Tekini kiti bala 8 nomor ba kumban ong ba ka flow footfall jong tourist ka bon tang ba ka ki amenities na kita ki ka accommodation kadang duna. Tele si kani kan kandang ice isu kata kandang bus isu ya kata service industry po Meghalaya baki break lalaban I service in terms of accommodation. Another feel kalong bakal I gitu luxury vehicles kabolong very good nomor ka nganya tu ipi mensua ka Assam kali kumno ka government Assam ka I gitu under chief minister scheme ngam bakla ka I subsidy similar kumta ya katuhi ta mangam tip ha baki driver la nunu tourism entrepreneur la ban thiet ya kali under the scheme tikila ban kamai for tourism purpose. Tikian no gila benefit gitu ki driver na Assam kalong kumta pementa kila thiet kali kan no shispa bon spa atli kali dan ki bala thiet kumta ro. The similarly ka good initiative by the government kalong bakalale ka tourism luxury tourism vehicle namar ba man kapor ra dingin kam kali innova ngim dan ra pa state juni ha why na Assam bet. Tigi high spending clients kin kwa beda ka luxury vehicle bet which is Innova. Ti normally mentapat ngila kan man kita ki local drivers ni kila yo kam ki local drivers jungi ki lala ban yalam kini ki turis jika baper rather than banwan ra itu bre na pa Assam bumtu kemudian kandau pang tourism jungi sini. In terms of ya kata accommodation road ka vehicle kita ki ayu ka employment kala ale ka government ikini ki AGA. Te in terms of tour guiding pat ngampat dayu ithandra bahkan ai kita ki schemes na kita ki ki programs na ki tour guides. Te in terms of skilling pada ngidang duna bah namar ba kumang ang pimene ki tour guides ki professional tour guides ngidang duna. Te ban yo igini ki professional tour guide ru ka government kapat la rakata ka ban ong ba bakin ba each and every training kala ban produce maybe from 100% at least 70% kampat achieve ya kata te. Namar so to say kum kini ki training ki badan hagi ITTM na ka ikato nang bakla tour guide normally ki guide nang tour ngila ki don ki events ki bahaya ki bangi don kam hado live house of homot ki guide ni approach ke to ka agency ya to ka ayu kila ai ki number ki guide ngila phone ru kim tre ban guide namar ba ki let yang to kim note raban apply to the skills ki yo on the ground level na reality the things like this in terms of skilling ngidang duna ma and kata ngimla ban len is a harsh truth ka ba kata namar ba ban skill ya tour guide ngidan kam so many aspects ma kam der ka kam mangin chulam ban chupet jaka kadon bon tiliki aspects na do safety na do ka history kumbala ekaran mane te in terms of policy making ru ka government kadang duna namar ka policy bangi pej menta ngan chu ong pi umri banga kan tho na ngaben ni sarkar tang balong labun sien ngala ong ba consultation with the stakeholders kalong very important namar ba ngi try kene kam ngitip ka ei baduna ka ei batam ki ai ki mechanism bangi haban apply bangin la ban penon kam bangi la ban bo kata ka policy kata ka rules and regulations ki ai bangi don kam ada people ka policy menta ka shlom ngin lek ni ma ngin long tama ngin lek tama kani la ban lek kani long ban lek kini di area core area ki trust area kata sensitive area bla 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 la bon plat kata tang ban monitor pat mano ban monitor we don't have an agency ban monitor ka government kala ban monitor kanum la ban monitor te kini ki di bangi dang duna kan ka policy hapoka skilling tambah in terms of namar kumong ang pimanya paru ba ngidang dan kata ka jinglong samla ka badang confuse kay bangin le kay banum le ngin le chatun ngin le katun ngin should I be should be a master of this or jack of this like that ngidang confuse ngidang dan ta ka stage ki bangin dang wat kay ga ba yute le si lada ka government kalong keen lana kalong serious ban ya try but ngi ki stakeholders ngi kula ban ya rapid nomor ba so far ka policy bigishnar kalong bay hak dak bay to gipor if you bo po website ban ai ga draft bill into
dangila ai ki suggestion jungi ru none of the suggestions were taken namar ba so far ngatharai ke agency bale ek to ka study ru on that policy ru kadega agency bana shabar tila dadi baki ai ki consult be ki stakeholders have one agency but they be na ka state jungi ngi don bon ki agency ngani to ipi ki consultancy agencies ki babon ki balala ban le ki project pa na government tamangam tip what is with the government baka hab ban hire ki bana bar ba tilesi la da kadon ka agency ki bana ni paramangi ngin keren ngin soto yang pek kini kamdai kumta kin consult bat ki tour operators kin consult bat ki taxi drivers bat ki tourist taxi drivers bat ki brio badi jing di hamadan ro but ki hawkers but ki how to mechanize all these things and the government will facilitate can that should be the process can it's not going to be like somebody who sits in Delhi and some just comes here with a questionnaire and you have a policy. No, it's not like that. You should involve academicians, you should involve many people. It's a policy, right? Ketika policy ngidon kam kibri kiba like bon ban kiba don bantala de idon banta kan dia tourism ngidon kam kibri ban ai ke thought sang to ban bo yo lesi ka bangi tho ang ni all de ban lek kam ta tang ba yo te ubri po mla ra ban long ta te ba kamai jak po do we pat kamla ban long ta just because of tourism, just because of policy. So these things kadang lack the government. So policy I would stress baka government ka haban shimmy kanika suggestion jonga. Umdai tang mga bala suggest kunila bon ba suggest actually. Tang masu don bak ba don bat fit tang asu ang na mga. Tang bolong anyway kadi kajing keren ka bangila keren abon sin ba kani. Ti ngatharai ngamtip la ka por jungi kala long stretch ba. Ti ngatharai ngamtip na kasai jong pipi dang don ni ini em ba pin keren la ni ba pin ong ba pisngo ba ngadai hok bangan keren kita dang don yang kum kita. Semua cuma te kamdadan tan ra kata kamu ong ba kumba pi ong ma pi menta. Ti tang balong tang khandiat long kumban chu ban bang itu ki point si bangla keren mane kalong ba kajing lek khoj kajing long responsible na la dia bangin berat jaklia bangin sumar kamariang bangin ya buram iwe kayat kayang daladi labam na kumno namar ba hoat kam tourism la ban lait na kata kabam kadi telong bangin respect ro ki tourist ro namar pemtep la dapi isi makanayo dakaru udan pad ukasi jeng piu ba imja na kan kam tourism da bo habban shimi kini service ban gelam kai ki dakari ro yimdi ban long reses do kataro ba ngi habban pe kita ki aspek tele si kata ka jing le khoj ka we ka jing buram para breu ka jing don ka man sim ban trailang kita ki bang kwa ban ong ti ngatip bakal ada syar bakut tang bapa de isuan pop up mentah-mentah kita jing keli ka jing keli ka jonga ka long ba mentang la ibun bah kini ki kali bana sabar ki bun bah sini seslong jungi ki bawan dia lor jong kata pa de phi kum guide lani uta mo bala ya bun sina makanika lintia jong phi dani iban ong halor jong kata tharai nakadaw ayu ne mdan jing khang ki lani mlai le ban mla tharai ban le e ki ne kum kita ki jat kata kalong ka question ka bobas ba ban batai ma ngila don bon ki jinga keren ba ki kali na kawai ka jella ki wanrung sini ban le kam tourism sini hoi kawai ngimla ban khang namar ba ka permit ki sim permit na po ka transport department ban kamai sa Meghalaya another aspect kalong mangidan ka transit jungi ka di ka transit state tikila ban le ki breu nang ni sadu sulchar ngi habrung na po Meghalaya tingimla ban khang kita ki tang ba kadon hero ka mechanism ka ba ladangi approach lan dangi yat na kata ka mechanism ladangi le ka research lan ka study ka ba kumno kan affect lan kumno kanum affect ma one thing bali ki kali na po barjala nganchu kran bedar lima kade na po Assam sukhen bat bali ki bun ki kali na Assam barong ya kran pang kata bali ki bun kali Assam shakleng shakandong kali Assam lot bakamai tourist Assam bawan bagi kali ki bakamai kam tourism ru ki debi na Assam bet balik ki 1M nomor ba one thing is the airport ke airport kada ki issue ngiduna bagi connect ngim dadan ki connecting flights ki balik ki major cities jungi te kata kadika disadvantage jungi nomor ba ngidon ke airport ane tambang ngidang hap Malaysia ubre na po gohti mar the easiest airport the most convenient airport kada gohti te kata ka market ngimla bale ai nomor ba pila sutu he kumbo kisah jong ki khasi jungi hari la jong lek kat baman te kumju nong Assam ru usim advantage ken ba kadai hapo state jong ki they'll get the most to now kapoi pat kapat ba ngidu kamai mangi ki khasi jungi nomor ba bon ki kenong sel arung be kali Assam te kumanchu let recap ben khaniat man shala dang idon kam kali kum pi ki innova ngim dan hapo state jungi te
ki ngap ban hire he still nang the wat mentar ki first traveler nang hap shim hina the dan group bahe tingem ban se ma tang balong menta pat baka government kala le kini ki luxury vehicles kadi bandan ka policy kan kadi bandan ko mo pimna ka research ka study ka analysis at grassroots levels with the academicians with the stakeholders but ki baro ki bandan bantah kam tourism but ki directly indirectly ro ki bandan ka consultation ban mechanize kanya kanya namar ba ngani thu ipi ngi lose out kumman su ang ipi utur operator bosong sa Delhi sa Mumbai na sinu kuno jela usong upi GST usiu GST hapo jela la jong tambah kajing kamai ju na shani Teka let's say 5% GST 5% state GST central GST the 2.5 kali central 2.5 kali state jungo ada udah beri na po UP yo tu ke state jungo ke tax ngiyo ayu mangi bon masu ngi ong kumbangi sedang ngi bon mangi yo ada kanyut it becomes a garbage tourism anyway long ka government when it comes to these factors kadeban streamline kan ba not kumban su ong ipima kumban su penmi hakani ka por bagi kadon ka tour operators association of Meghalaya ro kani ka association time and again kala ban ni ka government ba kasur kadiban penmi ka advisory notice ba registered tour operators of Meghalaya kidiban ki tourist kidiban book iki tour singki through registered tour operators of Meghalaya only kibala endless sa website tambah hado menta katakan notice ro company re ngimtip ka judge no to ka file dia kata ka problem pi ka government kam sim kiara tambalong basafa di mano lada kata buang pi ka policy jungi ngi kwa be man le lot kat badan tambah ban mechanize ban streamline ban monitor ngim dan di coming back to that point long kalong ka iki basusi ban yo i bateng teng ki samla jungi ki bala sim mi ka to luxury vehicle scheme ro kidang duna trip namar bala dominate bet ki kali ki vendors na po na sabar ti kawai roh nyamla ban long tourist rumar sini umtip tu tourist umtip boundary re umtip robadi Assam Meghalaya ibe ka tourist vehicle sim la kloy tu nong Assam hang tu la lej bu tu bet te ka disadvantage ka kata kawai ti le si ka government part of the policy maybe kala ban streamline la ban strengthen ba kindan ki gap funding ne ki kat badai kini ki ayu ma bakin one ki airlines ni bagi beri kan tiket bukan duna ka dor tiket ki airlines bagi one hair na ki keleng ki cities bukan kan function kan ke airport jungi then only we will get the major chunk of the footfall then only ki guides jungi then only ki transporters jungi kin yo kamai ki kam tourism hi taman itu ipi so far menta ka kam tourism lada ki ong makana bawan de ki khat arlak khat sanlak ki tourist ram ka lada compare ya ka jing yo nong jong state na ka tourism kam position ngi la ding isi tax ni isi GST ni state nginum lik kamai nginum pattern ni na po state ban lik kamai suai isi tax ni te kamot ka government ko de ban ngap kan ngi kalong kum taken te kuman su ban bang tu baki brio na bar ki song nano kim tip break ki su research sa internet ki su sna itinerary ki don tang sausan ngut ki group ki la pha sani ka tax bagi siu sethe don no bom siu tax ru don kini ki fly by night tour operators ki bisule online marketing ru te gila bon sen ru ki don ki agency na bar ki bawan sini ki exploit ki guides jungi cakaban sim sausan ki guide ki ang ngiru de guide kum ta te bapli nong kondong ki badang sedang tourism ki menut ban le telong ki haban sungai telong there's a lot of exploitation also in the industry that the government is not aware of or maybe kam tip telong background pangini ki issues le kadang jrong susu tang ba to kini ki mat ki bangala ban ai long ki suggestion na kita ki opinion tu jonga kan te kuman suban bang ru long kadon ki committee ki bangila ya shong meeting ki bangila ru ki bangin pensyai bang sa government ba kini gidi ki bangi don kam banle naduk mentala dangim le menta kemut it's now or never la dangim la ban mechanize na control ke tourism menta kemut jongi sekala garbage tourism for sure la ne usu subam elut buru bana bar lan ni lokal ni sulong nong tong len sulong nong rading tep sulong kumta tingim kwa kan ban long kumta ki youth jongi ki balong deprived of jobs ki balong very competitive menta long at least from tourism somewhere direct indirectly rukila ban yok kam ti ngatharai kala churong bha kan ke jing krenjing pilani ibenong nakalian jonga ngamdadon ie benong tong bolong bangi peje ki industry menta kum ki khna samla kum ki para bai trekam la ne ki bommi trekam ru ngidon kam ban kersyani wiwe ngidon kam ban kinti wiwe nomor ba ka juk menta kam de ka juk bangi haban bisni imla ban bisni ha jaka ban bisni ngide ban keli ngide ban perthau ba kumno people ni yarap lang ngide ban yarap mar keliang ngide ban tri hoy ngide ban yelong unite
Ti namar ba ladang ngimlek kam ta ngatrai nginum la ban achieve nginum la ladang ngilong khun tham ru dang ngim la ban ayu ngim la su ban poi sunu kan lang uban nang bamsuk na bar nang bamsuk ni pengen sesu kumni sesu debate kini ki issues te kajing ong jong ata kolong tang kata he long tang bangin ya teli lada don mano na pedang kini ki viewers ki don kam jing arab kinu kam tourism ban promote man su tho kam bana ka tourism ru wat num le ran ya wat num sngo ting pila ban approach nga te pila ban kontak yang nano bun yang sebut ki details detail. Okay, that would be better. If la ban kontak let's say long menganyarap kat kabor bangala banyarap kan ban sutu let's say ban tapi kam awareness rung ila ban wanyalam awareness tapi kam ban let's say ki bidang develop bi jaka bidang kam ideas rung la banyarap in anyway ko baong ru bangalong passionate ini kam umdai bangapet tantang ya kepisaro tolong ngakloi banyarap kata nga suka ru ban ong bai iba ajar lim diri iba namar bangala ay kendo this is the second time mangai kendo ti idan cakata kamen siam banyarap namar bah kapor ka ba ai jing kai ngiru kajing arap kajing batai ke jong phi kam dere thang na kabuk ande ki experience ki jong phi ki penlong ba ban kum ta mo ba la de ki bi thra ki la shu snap kinu me tho than ki tips hang to mo ande ka di ki jing kwa jong phi ba phi nyarap langi ki we na kata kada long nga don hangi ban ok ba ini rap be la de mi rap spentut ya kan definitely kan rap ya te kublish bun ngin sia kendo pada ko ke episode kublish bun